jong ayut wing nong liput unit. Habang ayat sarung saneng bunsin ngayos ngau beja kande ka kentin ka maong baka politics kadai ka bajabo tam kadarti games kabaki ong hakatin nong way. Ngakum suka samla habang ayos ngau ya kita kikintin kadonut kajanga kamong ngakum ka samla ngasim baka politics kadai ka bakintang na kibakintang tam ka politics kalangkum ka kam syong kha syong man sisian bangila bakla banjit ya une ka brew kijing jar sirta ka jingem ka bangi habban kit dei na kata kata wa ang ya piko kilong kemi kilong pa ni dai ban it ya ka politics mena kine ki khendet tayo ha ka meeting jong kayut wing hang tai office MLA badan buram jengi ila ang bangim dai ban pempit ya kipat ba handai ni dai ban kren halor ke jing sisa bat ka hak kita kikentin jong pi badeng kila pen kendet threat ya ke jingem ka janga ngas ngau kumbang yu ya utdang sen bat hanta kamet ka janga ka khnyo ban yang pleng ni dang dan mau tau nong yalam ubah hak unong yalam ubah ting buram ya ublei udai unai kan yu priu ban te ya kan nong rip ka bas kham ka janga bat ke jong phi udai uneru priu ban sandor ya ka lawai ka janga bat ke jong phi hanai habangi phai se gine kisni habangi pet ki candidate ki bawan sha ki snong ki thau ki jongi kila em tanga thok ka syukur ka sujeler sudah om dan syukur ka wairo ka bakin ya thohak ngan ya thu ya pi men ha gine ki khniat sngi hapa nong lipot kidan ki wai ki party jangka kongres ki bawan ban kanbas election ha kamadan nong lipot ki angkum ne ko ki nong lipot ki bait ha beneng dan ke jingsek kat ke baki pikwa ha beneng yolat hantang ang ani wow ke jingnot dakular ya ka khendeu tang ya ka khendeu ro haot se kular se ya ka beneng ro dakan mau ko ki pat ba ki ba ida husiar ba kine ki suri kup snyo lang brat ki ba wan ban ben bet ban ben thame ya ka jingim ka jong phi kim salia wat ban thak em pet pet tang na ka benta ka simet bat ka khwan man toy simet na kata ka dawa ong ya phi bangi kum ka mairang constituency ngilang ki balakir khul pa namar ngidan ya umet paling do ubam ju thak ubam ju syukur Bakar biang bakar bili beda lah mena kine ki khnyak sngi ngios ngauru ya ka ba angkum ne Tisaban ko ki pat ba jong ka mairan constituency lada pijit yang aku unang mikmat jong pi nganam di tador ya la ka jong karibat ka jat penrio ha umender sisngi habangi pet pat yau tau kandidat uyeng na kaseng mender sisngi kaseng kebak kedop jalak umender sisngi ngan bataya pi kendiat sepangkane ka parti kongres na ai kane ka parti kongres kawan bat ka ai ka jing tmu jang kane ka parti kongres
Kanya ka parti kongres kawan na Shadkhar Delhi. Ki hespa jong ki Dkhar hespa ki badan han ha Delhi. Kidai ki nongkershan bisa ya ki MLA ka kongres hanne ha Meghalaya. Tamno ya ka jingem jangi kum ki khasi. Nakataka dawa ong ya pi. Baka dan ka jingma ka makhra ladangi ki pajong ka mayang constituency. Ni ailat ya kine ki parti ki bawan na ba. Banwan man sengsyar bat kine na ya ka hok ka jongi ki khasi. Yang hai. Amnei banga kren ngau hok nas ngau sarong. Hanre ko ki pajong ka mayang constituency. Ladang ini ailat yang kena ke parti mender cisngi. Ka jingma ka umsaw ka ap hagi jingkhang ki jongpi. Nakataka daw nga ong ya pi. Shwaba pin bon bat shwaba pin aya ka hok ka jongpi. Dati bine abha hato kene ka parti kawan na eh. Taka daw tin temen ka ong. Warren ko klem da pet. Namar klem pep pinha bhanala et. Ninai man husiar bha. Fort da ka jings ngau tho bat ka jing shampang. Da ka daw ngim dai shu. Bangin ailat si ailat ya kine ki parti ki bana ba. Oi de dulu pigin san. Hato kin klan no ya kine ki phaus nem ka ba kongres kala. Sengshar handa pori khasi jongi. Tang ki an ki ba penjan jar bat penso sat yang ki pat ba ka thau. Pan penlong yang kum ka ki yang kum ki khasi bat ki Dkhar Bengali kum si para hana. Bangin ya bamlang ngin ya thialang. Ladang ni kinong maylang ijit sijit ya ka kongres. Ka jingma te kala ap yangi. Bat ngaro akren syai bat ngaong. Lada pi ki pat bajong ka maylang constituency. Pi ailat si ailat ya kine ki parti ki bana mar nabar. Nakalian ka jonga kup ka samla. Ngalar rai bangan syong samla si lenter ke cingir. Bania ka bagi khon kikti ke jonga kin jenjar. Bania ka bagi khon kikti jonga kin long merau la syai halakari. Kadang bha banga kum ka samla ngan jenjar marwe. Bania lada dan makna kisamla nakane ka mayang constituency. Kiba itenat ne apply yang Nyanam tre da lele ruwe pada pipenjab yang kane ka seng menderi. Dan lada ma pi kisamla jong ka mayang constituency. Pipenjab yang ka seng rilom. Ngarong ngakloy bat tiang lada pi apply. Nama kalatem balada ka sengri long ka sensyar hanela jong ki khon kikti ka jonga kin yo ka jingsok ki khon kikti ka jonga kin dan ka lawai nakataka dawa ong ya pi habangi bet ya ka roy ka par habo hangne hamairang constituency kabai badang matba lengdo iwanra nyamla syuban jer kerteng ladangi jer kerteng kala bampo daki arbnai habangi pet yang asunam syatai syathan jongi pitep ngaman syua kasunam kalang kabas niu ngan junut pantit juti kenat nadu bai badang matba iwanra ya kasurap mentang ngalah thong bat bat ngalah
constituency. Badeng nakabentakan niya ka district. Lasyo kaban ang kublay. Namar gane ka district. Unaw siya ulat tarangi dagi pau-paus nem. Batmenta pilaweng niya siya nakikijat kijongi. Badeng kublay sibon. Ngakum kasamla ngam jupay modern ay ruem bakan neka district kan ulang. Hakan neka constituency ke jongi. Nakatakan daw ang yapi. Hato ngin siu keleng na kabas niu ya une orang ba ubab ha. Lada kenma lada pisau keleng na kabas niu ya une orang ba ubab ha. Wat daw blairus ngau sigma. Jer ki jingker khu ki ba. Jer kita ki ro ki par ki ba ibadah nilawan ra. Jer lut ya ki bat sai ka jubab ayu bab. Kumba mai lalab haya ka constituency jongi. Jubab ma piro. Kai ka ba pinsu keleng na ka banta ibadah met paling do. Pinyana ngayu kan ladaya upriu babha pinsiu keleng da kabas niu hato kata kamdai kapap nalor ba ilawan raya usa ubakken sai na kibakken sai tam hae kan ninyo kumune urang ba uba halaka biang karen yeng kernyot halaka bhabri urpoi kabas ngau tenat galang bau ne orang bau dan roya kajabing ke babhabreu kabakam ngau tenat syusyu galang bau ne orang ba kikam kijam kiba ole babhabreu bonsha ya kador kijamu ko kipat ba jong kamairang constituency kibaid tongin ya ay ke jingkershan bangin penjob dan buram ya ibadeng matba haune usnem ar hajar ar fulai tan gawe ka bang akwa abanong ka jingjob kamdai ka ba sujareng khat ka jingjob kadai ka ba pitrai sitam med labat sni pi ay tilot hakakam Takadaw kadai ka jingjob wat ong baga jingjob kan wan haki jingthia jong phi ka jingjob dong in ya trai sitong in ya long ya tli ban penjob ya ibadeng mat baling do ban thau ya ka ying ka bai tenat bat ka ba dandur dandar idan kam kisimen kinarat kisiap te kum taru kalong bangin Wanra ka jingjob ka badan buram hane hamairang constituency. Idan kam ka jing trai sitam na pi kilang kumi kilang pa. Kisamla kibalang gum ki mau ki siap bat ki narat. Te haswa bangan syang tang kawai ka jingger pat ka bangakwa banbu ya ibadeng. Badeng lada pinboy haka jingjob ngitip scam ba pin sapoy haka jingjob ke badan buram ngakerpar ya pi badeng nakabas ngaurit nakaliam jongakum kasamla sngau bahase ben kelano ya katokaan kepala tau da ugaro ba ya ka job reservation ke bano siliang hapdeng jongi dikasih bat ugaro badeng ni kum kisamla ni jenjar ni yam ni len yar na kabentakane ke namar ni mar ke jing ukasi uda utam arsya ya ugaro tang bahaba ni pet pat hakaliang yo kam yo jam mar kaju te badeng ngakar pat na kaliang kajonga la syada pipoy hakabor namar ngitip scam ba pinsalang chief minister badan buram bapin ban kela
Eswabangan siyang tongin ya pertalangan ang mga hari lajong pinaong mapihakabong. Hari lajong, hari lajong, hari lajong. Kublay si Bun, kublay si Hajar mo.